Hadin Arsenam balamat ika kelam COVID kat kendai ka balak pendulat ban perlong ika program beper ka seng semla Katolik bernihat parish mentakasni ka arp Rutrik Nailar ka sedang ika 2 days interbalang senong Katolik youth bernihat parish ha bernihat parish football ground haka ban rup nyu teliki balang senong Katolik kilawan bersyukurta haka nika meets haka nika program lawan bersaki do Pak Leander Nongshli Assistant General Secretary di Boy Youth Federation Central Body kumukongsan haka jindur rengkat ufadar Anil Joseph parish priest bernihat parish harangkat kinongilam ka seng samla Katolik bernihat parish bat kewe-kewe kinongilam ka balang senong Katolik hapok ka bernihat parish bat kum kadak kaji Aiman Sim bat kaji senok tilang syaka seng samla Katolik bernihat nakaliang Pak Leander Nongshli ulusan yang dakasong pisah kane ka youth meet ka bangi perlong mendakasni lane ka sports meet jogi samla kalong kum sibenta bandrake ka jingdap arpulai snam jong ka seng samla asisi parish bernihat kabala seng haga arbu khandai trik ubunai bapra hat khandai spa khandai bu khandai kane ka jingila kai kadai tang ka ba arsri bat ngipun kot ia kane ka jingila kai yak babu yaga dancing competition bat ka singing competition ka bansalong hapo parish kajing tumo bagi ibu ia kane ka tournament kalong kum sibenta ban penislu regi para samla ban kiu syafra ki sports bat bakam kongsan kalong bentili hapo snong hatau bat kabaide bat ka mublai namar bun ki samla manta hila asdang menjengai no ublai kajingop jongki haki social media kababanta bat kikam singobha perthai ko bunjai te kum sibenta bentili haga balang snong kaseng samla asi parish bernihat kasim nakane kasinjam lenba kile ke jingela kai bentili yaki para samla namar ka sports kadai ka wai ka benta ka baki kun samla ki jiu sotanat banila kai harjuk ka bamenta ki samla lada ki samla kimsim jingkit kli kum ki samla menta syana kan poi kalawai jong kari bat kajai menriu ki samla ki bagan thop ya ki san phunyo shinam jong ka balang Katolik lada pimsim ya ka jingkit kli mafi ki samla syana kan poi ka balang syana kan poi ka shinam syana kan poi ka parish bat syana kan poi kalawai jong ki kun samla pateng la pateng dei ka jingkit kli jong ki kun samla kibonan ra ya ka jingkela haman la ka benta haman la ka por nga jimut bat nga kan turu baki samla kentop ya presiden bat junas katri bat ki member hapo kane ka grup ka jongpi ba kum ki samla lidar kiri benlong ki samla ki bakhoi ki samla ki basbun bat ki samla ki babat ya ka hok bat ya ka jinsisha kan berwandra ya ka jingkela hapo karibat ka jai benriu kadai ka syong hakti jongpi ki samla kadon ki bom balada kimi ka jingbam sotu jimut de ban odno bat ban bredno ya ka jing slow omde ya ka jinyade lada kami ka jingbam sotu jimut hapo ka kanon ke jongpi de ban bredno bat odno bat omde ban bred lane ban odno ya ka jing slow ka jongpi kun samla hangne ngidon ka football ka wandra sibun kikam kebakan truk kabanengkong kum ka jinya de bat ka jinya teli ka jinya de bat ka jin teli kadai ka phang ka jongpi ban wandra yakine ki san punyo teli ki seng samla snong hapo ka kanhun jong ka seng samla parish ngidon hangne ka football nalor nga ngiunra ya ka jide ka jingi ngidon dan kamro ya ka bam ka ai bam kane ka football ka ai kam ai jam nang ta ka ai ro ka jingkoi ka jingkia bat ka bakhado kane ka football ka ai ro ya kanam ka buram